Ka sandur tip kor tip kha yeng ringeu hnyeu trep lane ka Stieh ka ba Pyrshah jur ya ka jing thmu jong ka sarkar Jylla ban Pynkut ya ka tamasa cherry blossom festival ha ka khat khandai tarik unai wing ar hajar ar phulai ka ba dei ka Sngi u Blei ka jing penkhre penkhrom ban penlong ya ka tamasa ka ba he du hapo ka Jylla ya ka bala tip kum ka cherry blossom kala ya chakmat da ka tenat ki kam jengok kai purthei ka Jylla ka ban sedang nadu ka khat nyeu tarik hadu ka khat khandai tarik nai wing ar hajar ar phulai ya kani ka tamasa on penlong hamadan kur kelang Ribhoi District Sports Association Sports Complex Ribhoi District na kaliang kinong yalam jong ka Stieh lengba ka dorkas balapha batsoy da ka kong purity pawa kabadai ka president bat ka kong ma release mauri kabadai ka secretary sha u menteri ubadai khmi yaki kam jengok kai perthai ka Jylla uba pol lengdo kila penpau ya ka jing Pyrshah ka bajur halor kani ka jing thmu ban Pynkut ya ka tamasa ha ka Sngi u Blei ka dei ka Sngi bala khen kum ka Sngi ka banyau kentang not ka Sngi ka ba khoj hapo ka Jylla Meghalaya kat kum ka jinge jong ki babun ki nong shong jong ka Jylla ki badai ki Khristan shu katei ka dorkas kala ong baka Jylla Meghalaya latip yaka kum kari ti breu ti Blei bat ka Sngi u Blei kadai ka Sngi ka ba ki riu ngei Khristan ki lej ban mane Blei kumta ka jing Pynkut ya kani ka tamasa ha ka Sngi u Blei ban ai nam ya uding ling kalong kum ka jing bomburom ya ka jing ngei Blei jong ki Khristan kumta ngi Pyrshah jur ban Pynkut ya ka tamasa ha ka Sngi u Blei Namar ba ka dei ka Sngi ka banyau kentang bat ka balong Pyrshah ya ka jingej bat ya ka jingle jong ki Khristan la ong hador khas